Ngin shim ka namba jingduwai, ka namba 343. Ka namba 343. Ko hynmen ko para, ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Kane ka long ka sngi ha kaba U Blei u la pyrsad mynsiem ïa u nongseng jong ngi, Father Peter Mary Marmier, u shakri jong U Blei, ban kyrpad ïa ka jingpynskhem ïa ka seng jong ngi ha u snem 1838. Bad 24 tarik October ngi la ïoh ïa ka jingpynskhem na ka liang jong Vatican. Bad naduh kata ka por ka seng jong ngi ka la roi da ka jingïeit bad ka jingkyrkhu jong U Trai, lyngba ka jingïasaid lem jong u Francis de Sales Bakhuid. Bad mynta ka sngi ngi rakhe ruh ïa ka jingdap 175 snem jong ka jingwan ïa u kjat ha ri India da hynriew ngut ki dkhot jong ka seng MSFS ki la wan ïa u kjat ha Pondicherry, 8 tarik September 1845. Bad ki la shong ha ka jar kumba lai bnai, ki la sdang na France, Annecy, 8 tarik June, bad ki la poi sha 8 tarik September 1845. Mynta ka sngi ngi rakhe bad ngi dang sngewnguh ïa U Trai da lyngba kita hynriew ngut ki missionary kiba shitrhem kiba la wan sha ri India, ba ngi la lah ban roi katne mynta ka seng MSFS ngi don kumba 1000 ngut ki lyngdoh kiba trei ha kylleng ka pyrthei. Bad kumjuh ruh bun ki seminarian ki dang pule ban long ki father. Bad ngi sngewnguh ïa U Trai namar kaba ngi la wan poi nyngkong ka balang ha India, ki la aiti noh ïa ngi ïa ka Andhra Pradesh, ïa ka Visakhapatnam, kyntu ïa ka Nagpur bad baroh ka Madhya Pradesh, bad ngi la don ruh arngut ki bishop ha kata ka por ba la ïalam ïa ki paid jong U Blei. Mynta ka sngi ngi ïeng ha khmat U Trai da ka mynsiem ba sngewnguh bad na ka bynta ka rukom ba U Trai u la pyrsad mynsiem ïa ka seng jong ngi. Na ngi don lai ngut ki father mynta, baroh lai ngut ba don ha kane community, Father Pastor Shylla, parish priest, Father Lijo, ba long ruh assistant jong ka baroh retreat center bad ka parish. Bad ngi nang pynthymmai ïa ka jingsmai jong ngi mynta ka sngi, kumjuh ruh ngi aiti pynkyntang ïa ka seng jong ngi, ïa ka jingim jong ngi sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Nga kyrpad ïa phi baroh, phin nang duwai na ka bynta ka rukom U Blei u la pynïaid ïa ka seng jong ngi haduh kane ka khyllipmat lyngba ka jingim mynsiem jong u Francis de Sales Bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lain ki lait jong ngi baroh. Lehse ngi long ruh ïa ki dieng dymbur bym seisoh. Pat haba U Blei u la ailad ïa ngi bunsien ban long kiba seisoh. Namar ka jingtlot jong ngi, namar ki pop jong ngi, lehse ngi la sahkut na kaban sei ïa u soh babha tam. Lehse ki pop jong ngi. Ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta baroh ki jingkhang lad kaba don ha ka jingim jong ngi namar ka pop. Ai U Trai un nang pynkhuid ïa ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me, ba ngin dup nang ïohmad ïa ka jingïeit kaba me la kaba khuid ha ka jingim jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu jong ngi shimet shimet. Duwai na ka bynta ka seng MSFS ha kaba ka rakhe ïa ka sngi ba la seng bad pynskhem da u Kpa Bakhuid, 24 tarik October, 1838. Duwai na ka bynta u Khliehduh jong ngi Superior General uba shong ha Rome, bad baroh ki dkhot, bad ki baroh ki provincial, bad ka North East India Province, ngi don ar tylli ki province, Guwahati Province bad Dibrugarh Province, bad baroh ki dkhot. Bad kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta kita ki hynriew ngut ki missionary kiba la wan nyngkong ban ïuh kjat ha ri India ban pynbri ïa ka khubor. Ko Blei Kynrad, me la ai ha ki ri-ngeit jong me ïa ka jingkmen bad ka jingkyrkhu ban ïai long barabor kiba koit ba khiah met bad mynsiem. To ai ba da ki jingduwai bad ki jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, yn ïada bad bteng lynti ïa ngi. Kham da me ïa ka seng MSFS bad baroh ki paid ri-ngeit kiba ïohmad ïa ka jingïeit jong U Blei lyngba jong ka ha kane ka pyrthei shong basa, naduh haduh ba ngin da poi sha ka jingsuk bneng jong ka jingim lawei. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 haduh 16. Uwei pa uwei na ngi u la ïoh pdiang ka sap ba kyrpang na U Blei kumba la ibit U Khrist. Kumta phi shem ka jingthoh kaba ong: Mynba u ïew shaneng, u la ïalam bun ki mraw, u la ai ki jingai ha ki briew. U la kiew, ka mut aïu kane? Lada ym dei u la hiar nyngkong sha ki niamraw ba shapoh ka khyndew, uta uba la hiar u long ujuh uba la kiew sha palat ki bneng, ba un dup pyndap ïa kiei kiei baroh da ki jingai jong u. Dei ma u uba la ai ki apostol, ki nongïathuhlypa, ki nongïalap gospel, ki nongsharai bad ki nonghikai, kum ki shakri ïa ki riewngeit ban tei ïa ka met U Khrist, haduh ba ngin da kylla long shi tylli kawei ha ka jingngeit bad ha ka jingtip ïa U Khun U Blei, bad ngin da long rangbah thik kum U Khrist hi. Te to ngin ym long shuh ki khynnah kiba shah kynting shane shatai, kiba shah rong na ka lyer jinghikai ha rukom kaba mih na ka jingshalai bad ka buit sian ki riewthoh. Pynban to ngin ïa im da ka jingshisha ha ka jingïeit, ba ngin nang san pura ha U Khrist. U Khrist u long u khlieh, ba da u ka met baroh kawei, da ka jingpynïasoh lang jong ki thied, bad da ka jingtrei thikna jong ki dkhot met, ka khih san bad ka tei ïa lade ha ka jingïeit. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Na ka Salm 122, ka nambar jingduwai 834. Na ka Salm 122, ka nambar jingduwai 834. ba kin dup ïohi ïa ki kam babha jong phi bad kin dup pyndon burom ïa U Blei. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel Bakhuid katkum u Lukas. Ka burom na me Trai. Ha kata ka por don ki briew kiba la ïathuh ha Jisu kumno u Pilatus u la pynïap ïa ki nong Galilea katba ki dang tyrwa jingkñia. U Jisu u la jubab ïa ki, namar ba ïa kine ki nong Galilea la pynïap ha kane ka rukom, hato phi tharai ba kine ki long ki nongpop kiba khraw tam ha Galilea? Em, nga ong ha phi, lada phim kylla kaba mut, phi baroh phin ïap kumjuh. Kumno pat shaphang kito ki 18 ngut ha Siloam, kiba la ïap haba la khyllem ka kut halor jong ki? Hato phi tharai ba ki long kiba kham sniew ban ïa baroh kiwei pat ha Jerusalem? Em, nga ong ha phi, ba lada phim kylla kaba mut, phi ruh phin ïap kumjuh. U Jisu u la kren ha ki kane ka pharshi. Uwei u briew u la don u dieng dymbur ha ka bri soh waiñ jong u. U la wan wad soh ha u, hynrei um shem ei ei. Kumta u la ong ha u nongsumar kper jong u, ha peit, lai snem kynthih nga la wad soh ha une u dieng dymbur bad ngam shem satia. To khet noh ïa u. Balei u dei ban pynlehnohei ïa ka khyndew? Hynrei u nongsumar kper u la phai ktien, ih, un mat sah, ko Kynrad, sa kane shi snem ngan puh sawdong jong u bad ngan ai sboh. Lada u seisoh mynta ka snem, hynñiewma, lym kumta phin sa khet noh ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Kane ka long ka sngi ba kmen na ka bynta jong ngi, na ka bynta ka seng MSFS ha ri India bad kumjuh ruh ka pyrthei baroh kawei. Namar ngi rakhe ïa ka jingdap 175 jong ka jingwan ïuh kjat jong ki missionary ba nyngkong na ka seng MSFS ha ri India, ha Pondicherry, nangta ki la poi sha Visakhapatnam bad baroh ka North India. Bad dei lem bad kita hynriew ngut ki missionary kiba la wan nyngkong, ki la bet ïa u symbai ha ri India, bad ngi la roi ha kane ka dur mynta ïa ka seng MSFS. Bad kita ki hynriew ngut ki missionary kiba la poi nyngkong ha u snem 1838, 8 tarik September, bun na pdeng jong ki ki la khlad, ki la ïap namar ka jingshit ka sngi, bad bun sien ki ïa pynshong ha ki kali, kali jong ki masi, bad kulai ban leit tur sha ki nongkyndong. Bad kim shym la lah ban sah slem namar ka jingshit jong ka sngi. Hynrei suki pa suki ka seng ka la roi, bad mynta ngi la sdang ban ïarap bun ki bynta jong ka jingim mynsiem jong ki briew. Kawei ka bynta ka long ka jingïalap ïa ka ktien U Blei, jingpynthymmai mynsiem lem bad ka retreat center. Bad kumjuh ruh ïa ka jinghikai ïa ki khynnah bad ïa ka jingïarap ha ki parish mission. Ko hynmen ko para, ngi sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, bad ngi la lah ban shakri ïa u paid jong U Blei. Khamtam ha Ri Khasi Hills ngi don ar tylli ki retreat center, ha Umroi bad hangne ha Mawklam. Bad kumjuh ruh ruh ka don kumba saw tylli ki parish. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrshan baroh ngi la ïoh pdiang haduh kane ka khyllipmat na ka liang jong ki paidbah, na ka liang jong ka balang bad baroh ki diocese. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ba ngin nang ïai shakri ïa U Blei. Ko hynmen ko para, haba ngi phai sha ka gospel mynta ka sngi, ngi dang lap ka la don kawei ka jinghikai kaba khraw jong U Jisu Khrist. Ka la poi ïa ka jingkylli shaphang ki briew ba la shah pynïap da u Pailat, khamtam ïa ki nong Galilee. Ha khmat ka duwan, katba ki dang kynñia jingkynñia, ka jingkynñia ka la long ka jingïam pynban ha ka jingim jong ki. Bad ki la wanrah ïa kane ka jingkylli ha khmat U Jisu, nangta U Jisu u ong, bad lada ngim treh ban kylla kaba mut, ka ap ïa ngi ruh ïa ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong ngi. Ka don ka jingsngewsih, uno uno u briew bym treh ban kylla kaba mut ban phai sha U Trai, ka don ka jingsngewsih. Ka long kaba thikna baroh ba ngi sngewthuh ba lada ngim treh ban kohnguh ïa U Trai, ba shahshkor ïa ka ktien jong u, ka dang ap ïa ngi ïa ka jingbishar. Bad ka balang ruh ka hikai ïa ngi shaphang kane ka jingbishar. Kaei kaba u Paulus Bakhuid u la hikai ruh kaba long ka don jingïasyriem, kaba u la ong lyngba ka shithi sha ki Ephesus, u la ong ba ngi dei ban long kawei ka jingngeit, kawei ka mynsiem, ban nang ïatylli lang na ka bynta ka burom jong U Trai. Ka jingïatylli lang ha kaban treh ïa ka jingaiei kaba U Trai u tyrwa ha ngi, kan pynlong ïa ngi kiba laitluid na ka pop, na ka jingtlot, na ka jingma kaba ap ïa ngi. Te na kata ka daw, ha kane ka juk kaba mynta, khamtam eh ïa ka por kaba mynta, ka long ka por ban phai bad im shitrhem. Bad lehse ïa baroh ki jingjia sawdong jong ngi, ka long ka dak ka shin ïa ngi ba ngi dei ban phai noh sha U Trai. Nangta lada ngi poi noh biang sha ka bynta ba ar jong kane ka gospel, ngi lah ban ïohi U Jisu u kren shaphang ding dimbur. Bad u dang wanrah ïa ka pharshi shaphang ka ding dimbur. Hangne, katkum ka jingbatai jong ki pa tymmen jong ka balang kum Ambrose jong ka Milan, Ambrose Bakhuid jong Milan, Tertullian, John Chrysostom, baroh ki batai shaphang kane ka pharshi ha kane ka dur. Ki don kiba ong, ka ding dimbur ka ïeng na ka bynta ka synagog jong ki Jiw. Ka synagog jong ki Jiw ka la long ka jaka hikai ïa ki. Ka la long ka hikai ba ki la pule ïa ka Torah. Bad la ïoh jingbatai shaphang ka Torah. Hynrei kaei kaba jia, wat hadien ba ki la sngap, bad hadien ba ki la pule bniah ïa ka Torah, ïa ka jinghikai ha ka synagog, kim shym la kohnguh ïa u Nongpynim, u Messiah haba u la wan. Kim shym la pyni ïa ki dak ki shin jong ka jingkylla kaba mut. Nangta don ruh hapdeng kine ki pa tymmen ki ong ruh, kane ka 3 snem, ka 3 snem ka ïeng na ka bynta lai bynta jong ka jingim jong ki paid Jiw. Kaba ngi lah ban ong phareng circumcision, bad ka sanctification, nangta ïa u Moses ïa ka aiñ, nangta ïa ka jingaiei, jingpynman hok. Kaba mut, ngi lah ban ong, ïa ka jingotshare, ka la long ka jingpynkhuid, kaba la sdang da u Abraham. Bad ka jingpynkyntang, kaba la sdang lyngba u Moses ïa ka aiñ, nangta ïa ka jingaiei, jingpynman hok, kaba la wan urlong lyngba ka Maria Theisotti ïa ka jingaiei. Kane ka long ka 3 snem kaba u Jisu u kdew. Wat haba ki la kloi ban ïaid lyngba kane ka lai bynta jong ka jingim, kaei kaba la jia, kim pat seisoh. Kim pat seisoh khyndiat. Ki long kajuh, ki long kiba mutlop, ki long kiba ngop ha ka pop, ki long kiba byrngia ïa lade. Nangta la jia aïu? Yn sa don ka jingkyntait ïa ki. Kumjuh ruh ïa ki pa tymmen ki batai kane ka 3 snem ka long ka lai bynta jong ka jingim jong ngi. Ngi tip ka don jinglong khynnah khyllung, childhood, ka la don ruh ïa ka middle age, ïa ka jinglong rangbah, nangta don ka jinglong tymmen. Kaei kaba u Jisu u ong, lada dei ngi long ki khynnah, lada dei ngi long ki khyllung, lada ngi long ruh ïa kiba kham rangbah, lada ngi long tymmen ruh, kaei kaba U Trai u kmie lynti na ngi? Ngi dei ban long kiba kloi ban seisoh. Ngi dei ban long kiba treikam da ka lad ka lynti ka tlang jingaiei kaba U Trai ha ngi. Kine kim lah ban ong, hooid ngi long kine, ngin sa nang pynbap ynda ngi la rem bam. Ki rem bam kim lah ban ong, oh, te mynta nga bun kam palat, ngi hap ban peit ïa ka jingdonkam jong ka ïing. Ngi hap ban leit trei, ngi hap ban pynbiang, ynda ngi la tymmen ngin sa sdang ban im bha. Ki tymmen, ynda ki la tymmen kin sa ong kumno, ani ngim lah shuh ban pynkhie ïa ka met ka phad, kawei ruh bym ïohi khmat shuh. Bym nang kynmaw shuh, ngim kynmaw ïa ka jingduwai, ngim don bor shuh ban ïaid, ngim don bor shuh ban leit sakramen, ngim don bor shuh ban leit duwai, namar ngi sngewtyllon. Te baroh lai bynta ngin leh kumno, ngi dang ai excuse beit. Kine ki ong, ngi long kine, ngim nang ban duwai, ngin sa duwai pat. Rem bam ki ong, ynda ngi la tymmen ngin sa duwai. Ynda la tymmen, ngi ong ngim don bor shuh. Te U Jisu u ong kumno, yn sa poi ïa ka por ha ka jingim ka jong ngi ba un sa peit soh na ngi. Ha ka por aïu ba ngi dei ban don soh, katba ngi dang khynnah ngim donkam soh ha ka jingim jong ngi. Ïa ki khynnah ki dei ban long ba seisoh ha ka jingim mynsiem, ki dei ban long ba dap da ka jingaiei katkum ka jinglong jong ki khynnah. Lehse na ki khynnah U Blei un kmie lynti kumba u kmie lynti na kiba kam rem bam ne kam tymmen. Hynrei katkum ka jingtip, katkum ka jinglong, ki khynnah ki dei ban roi ha ka jingim mynsiem. Ïa ki rem bam, hapdeng ki jingbun kam, ki dei ban long ruh kiba seisoh. Lehse ki dang pynmih ïa ki soh jong ka kynja pyrthei, hynrei haba poi ïa ka bynta ban pynseisoh ha ka jingim mynsiem ki long zero. Te U Jisu u ong, ïa phi ki zero, yn sa ot noh. Nangta ïa ki tymmen ruh kajuh. Ko hynmen ko para, U Trai u dang peit soh man ka por, ngim lah ban bud deng. Hangne U Jisu u maham ïa ki briew kiba bud deng ha kaban pynseisoh, ha kaban pynbha ïa ka jingim mynsiem. Lada ma nga bad ma phi ngi long kiba bud deng na kaban seisoh, na kaban ïatreilang bad U Blei, ïatreilang bad U Jisu, yn sa poi ïa ka por U Jisu u ong, ot noh, kam myntoi shuh ba une u dieng u sah kumne, u dang waste, u dang pynwit, ka dang pynwit. Myntoi aïu ban shu ïeh noh kumne, ngin sa tung noh da uwei pat, ngin ailad noh da uwei pat, khnang ba lem bad kita ngin sa nang ïoh ïa ka jingai. Kane ka long ka jingmut jong kane ka parshi kaba U Jisu u kren mynta ka sngi. Kaba mut ym dei tang na ka bynta ki Jiw kiba la im stad ha ka synagog. Hynrei na ka bynta ki Jiw ba thymmai, na ka bynta ki Israel ba thymmai, ngi donkam ring jingmut na ka jingmaham bad ka jinghikai ka jong U Jisu ban pynbha ïa ka jingim. Lada ngi long kiba jaithuh, katkum ka jinglong jong ngi U Blei un bishar. Katkum ka jinglong jong phi khynnah un bishar. Katkum ka jinglong jong phi khun samla U Blei un bishar. Katkum ka jinglong jong phi rangbah U Blei un bishar. Katkum ka jinglong jong phi ki tymmen U Trai un bishar. Lai snem. Lai snem jong ka jingai. To long ba kloi ban roi ha ka jingim mynsiem. Lehse wat ma kane phim roi ha ka met. Hynrei to long ba kloi ban roi. Lehse phi don jingpang jingshitom. Kam pher ïa ka jingpang lada phi kloi ban roi ha ka jingim mynsiem. To ngin duwai ko hynmen ko para ha kane ka sngi. U Francis de Sales ba khuid u ong, bloom where you are planted. To long ba seisoh ha ka jaka ba la kha ïa phi, ha ka jaka la tung ïa phi, ha ka jaka ba la phah ïa phi. Ngi dei ban long ba kloi ban seisoh ha ka jingim. Mynta ka sngi ïa ka jingmut, ïa ka jinghikai jong U Jisu ka long ban long kiba seisoh. Ban long kiba seisoh ha ïing ka sem jong phi, ban long kiba seisoh ha ka jaka trei jong phi, ban long kiba seisoh ha ka imlang sahlang, ban long kiba seisoh ha ka balang bakhuid, ban long kiba seisoh ha ka jingim mynsiem. U Blei u la buh ïa phi ha kane ka balang, U Blei u la buh ïa phi ha kane ka ïing, U Blei u la ai lad ïa phi ha kane ka dur, hato phi long ne em ba kloi ban seisoh ha ka jingim? Bloom where you are planted. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka jingkhot ka jingwer jong me ba ngin long kiba seisoh ha ka jingim da kaba pyndonkam ïa ka tyllong jingaiei kaba me tyrwa ha ngi man ka por, man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng ba ngin phla ïa ka jingaiei jong ngi, nangta ngi ki Father ngin sa pynthymmai ïa ka jingsmai jong ngi. Ai ka bor bad ka jingaiei jong ka Balang Katholik kan nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ngi ha ka jingim. To ngin ïeng ba ngin phla ïa ka jingaiei. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka bynta, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah beiñ ha u Pontius Pilatus, la sahnarphna na ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong shakhmat U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para, ngi long ki lyngdoh, bad kumjuh ruh ngi long ki riewniam, bad ngi ki riewniam ngi long kiba smai ha khmat U Trai, ha khmat u paid jong U Blei, bad ngi la dep smai, bad ngi la dep jingsmai ka dur, hynrei ha ka sngi seng jong ka seng jong ngi mynta ka sngi, ngi nang pynthymmai ïa ka jingsmai jong ngi. I, Father Joby Matthew Kudikilangkat. I, Father Foster Shylla. I, Father Lijo Philip. For the love of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, commit myself to follow Christ more freely, to live more fully his Paschal mystery, into which he has made me enter by my baptism, and to share more effectively in the mission of his church. To realize this commitment, I vow to God and dedicate myself in the presence of Mary, Mother of Compassion, of the missionaries of Saint Francis de Sales, to observe chastity, poverty, and obedience according to the constitutions of the congregation. Ynda ngi don ruh ka Maria Theisotti kum ka nongthaw jong ngi, bad ngi aiti pynkyntang ïa ka seng jong ngi, ïa ngi iwei pa iwei sha ka dohnud ba tlem jong ka Maria Theisotti. Hail Mary, Mother of God, most blessed among women, glorious and immaculate Virgin, you are the most favored of God, ever faithful, humble, obedient, and righteous. You always glorified God Almighty in all you said and did. You are truly a great mother and model for all those who consecrate themselves to your divine Son, Jesus Christ, our Savior. Mary, full of grace, as we, your beloved children, the missionaries of Saint Francis de Sales, consecrate ourselves to your Immaculate Heart, implore your maternal care and protection, guide us in the most holy way that you walked, strengthen us to firmly follow the footsteps of Jesus, living faithfully the religious commitment we made to him. Most gracious Virgin Mary, compassionate Mother, you are the pearl protector, immaculate in every sense. We firmly believe in your so powerful intercession. Help us always to keep our hearts pure and holy from all sinful attachments in our thoughts, words, and deeds, and to be ever pleasing to God Almighty, always and everywhere. Amen. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Ngin shu ka number jingbai, ka number 381. Ka number 381. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka jingkyrkhu jong u, ka jingkyrkhu jong u. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me. Kam dam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria ka kmie jong u Khun jong me na ka bynta ka seng MSFS. To ai keiñ ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bynta lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam bha jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad kam dam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. jingriewblei. To ngin ïa phai sha U Trai. Aiti ïa lade ryngkat bad u kpu bad ka waiñ. Ai U Trai un nang shim phi pura ïa ka jingangnud ka jong phi baroh. Duwai na ka bynta baroh kiba pat kiba shitom. Duwai na ka bynta ka Saint MSFS. Duwai na ka bynta ïa Just kiba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta ka Saint Claretians kiba rakhe ïa ka sngi burom jong ki. Ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjeng halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa ban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men la wan, haduh ba men la wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingngeit ryngkat bad u Francis u Pope bakhuid jong ngi, Father Anselm, ka Minister jong ka Diocese jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen para synran kynthei ba ïathiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh ba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, Mary Anthony Claret bakhuid, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingbymjukut, ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me U Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid. Baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Para, ngin duwai na ka bynta baroh ka jingthmu shimet shimet bad ka jingthmu jong ka balang. Ngin duwai kyrpang ruh na ka bynta ïa u kpa bakhuid, don bun ki jingshah kynnoh ïa i, ba U Trai un ïada ïa ka balang baroh kawei. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng uba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sngewthuh ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka jingsniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, khamtam eh na ka COVID-19. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingaiei jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïeng markhynñiuh. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ngi ba ïeit ba iwei. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingïeit bun jong u Khun jong me. Ha kaba me la pynim ïa ngi, ha kaba me la pynkyntang ïa ngi, ha kaba me la ïalam ïa ngi sha ka tlot jong ka jingaiei. Ko Trai Jisu, dei ba me me la kyntu ïa ngi lyngba ka gospel mynta ka sngi ba ngi dei ban long kiba seisoh, ba ngi dei ban long kiba sngew ïa ka sur jong me, ba ngi dei ban long kiba ïaid ïa ka lynti kaba kdew ma me. Dei ma me me long ka lynti, dei ma me me long ka jingim, dei ma me me long ka jingshisha. Ko Jisu, ïalam ïa ngi sha ka lynti jong ka jingseisoh, sha ka jingshisha ba pynkmen ïa ngi, sha ka jingim kaba seisoh namar ka jingkmen. Ko Jisu, ha kane ka sngi, ha kaba ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingdap 175 snem jong ka jingwan jong ka seng MSFS ha ka ri India. Dei ma me me la ïalam ïa ngi, dei ma me me la ïalam ïa ki missionary ban ïalam, ban wan ban ïalam ïa ka khubor babha jong me. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ki snem baroh ba la leit noh. Me la pynroi ïa ka seng jong ngi, bad ngi la ïoh hynñiew tylli ki province mynta ha ri India. Ko Jisu, shim tied pura ïa ki bahalor jong ngi baroh. Shim tied pura ïa ki mynsiem ba la khlad baroh, ïa ki father, ïa ki brother kiba trei shitom, ïa ki paid brigade kiba la ïoh mad ïa u sah jong ka jingtrei shitom jong ki missionary jong ngi. Jisu, pynseisoh shuh shuh ïa baroh ki paid ha kiba ngi poi sha ka jingïalam bad ka jingduwai bad ki parish bad ki ministry jong ngi. Ai baroh ki paid hapoh ka jingbeh jong ngi, ngi nang ïoh ïa ka jingtngen, ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang, kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba tlot. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba donkam ïa ka jingim, ïa ka jingisynei ka jong me. Ko Trai, kner la ka kti halor jong ki baroh. Ai baroh ki nang ïoh jingisynei, ka jingpynsleh ka jong me ha kane ka khyllipmat. Lyngba ka jingïasaid lem jong u Anthony Mary Claret, lyngba ka jingïasaid lem jong u Francis Bakhuid, ai kine ki khun baroh ba kyrpad lyngba ha me, ki nang ïoh jingai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi riewstad ko me ba me la ai ha ngi ïa ka Ïukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kam kyrpang ïa ka seng MSFS bad baroh ki paid jong me kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Khublei shibun na ka bynta ka jingduwai jong phi baroh. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 262. Ka nambar 262. U Jisu Khrist, ki nongbah jong. Amen.